Khublei shibun paralok ba ïeit baroh ïa phi kiba ju peit ïa kane ka channel, ïa ki video kiba ai ïa ka jingtip bapher bapher kiba wan lyngba ka Kjat Sngi channel. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa katto katne ki mar poh khyndew bad ki mar rep ba kongsan ba la pynmih da ki jylla bapher bapher jong ka ri India. U mar poh khyndew uranium. U uranium u dei u mar poh khyndew uba kongsan bha. La pyndonkam ïa u uranium ban pynmih bording elektrik ha ki jaka pynmih bording. Ïa u uranium la pyndonkam ruh ban pynïaid ïa ki jahaj duriaw, ki shipai lane ki submarine bad ban shna tiar thma nuclear. Uranium u don ha kylleng ki jaka ka ri India. Ka par uranium kaba la sdang nyngkong eh ka dei ha Jaduguda kaba don ha ka jylla Jharkhand ha ka snem 1967. Kiwei kiwei pat ki jylla kiba don ïa u uranium ki kynthup ïa ka jylla Rajasthan, Chhattisgarh, Meghalaya, Telangana, Andhra Pradesh bad Karnataka. Ka par uranium kaba heh tam ha India ka don ha ka jylla Andhra Pradesh. Bad ka jylla Andhra Pradesh ka dei kaba pynmih bun tam eh ïa u uranium ha ri India. Ksiar. Ka ksiar ka dei ka mar poh khyndew ba rem dor bha naduh ki por barim na ka daw ka jingitynnad bad ka jingleh ka rong kham slem. Don lai tylli ki par ksiar ba kham bynanam ha ri India, ka Kolar Coalfield ba don ha ka Kolar District, Hutti Coalfield ha Raichur District, baroh ar ki don ha ka jylla Karnataka. Kawei pat ka par ksiar ka dei ka Ramgiri Coalfield ba don ha Anantapur District ha Andhra Pradesh. Ka jylla Karnataka ka dei kaba pynmih bun tam eh ka ksiar ha India. Ka don stock haduh kumba 42,023 kilogram ka ksiar. Ka Karnataka ka pynmih kumba 88.7% na baroh ka jingpynmih ksiar ha India. U dewïong. U dewïong u dei u mar poh khyndew ba kongsan ha baroh kawei ka pyrthei. Ka jingdonkam ba kongsan ïa u dewïong ka long ha kaban pynmih bording elektrik, ban pynmih steel ha ki karkhana steel, bad ban pynmih dewbilat lane simen ha ki karkhana dewbilat. U long u mar ba duna ka bai lut ban tih ïa u lada ïanujor bad kiwei pat ki mar poh khyndew. Kumba 70 na ka 100 ka bording elektrik ba la pynmih ha ri India ka dei da ka bor u dewïong. Ki jylla kum ka Jharkhand, Odisha, Chhattisgarh, West Bengal, Madhya Pradesh, Telangana bad Maharashtra ki don kumba 98.26% na ka jingdon dewïong ha baroh kawei ka ri India. Ka India ka pynmih kumba 76 klur 16 lak 62,038 ton u dewïong ha ka shisnem, katkum ka report u snem 2016, kaba wan ba ar ha ka jinglah ban pynmih dewïong ha baroh kawei ka pyrthei. Petroleum. Ka ri India ka thied kumba 83% na ka petrol ba ka pyndonkam. Ki ri kum ka Iraq, Saudi Arabia bad Iran ki supply petrol ïa ka ri India. Ha ka shisngi ka ri India ka pyndonkam kumba 36 lak 60 hajar barrel ka petrol, kaba ïaryngkat kumba 58 klur 19 lak 40 hajar litar ha ka shisngi. Ka Assam, Gujarat, Andhra Pradesh bad Maharashtra ki dei ki jylla ba pynmih petroleum ha India, ba la long trai da ka Oil and Natural Gas Corporation bad Reliance Petroleum. U khaw. Ka jingpynmih khaw ha ri India ka dei kawei kaba kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka ri. Ka India ka wan ba ar ha ka jinglah ban pynmih khaw ha baroh kawei ka pyrthei hadien ka China. Ka pynmih kumba 155.682 million ton ha ka shisnem. Ka jylla West Bengal ka dei kaba khlaiñ tam ban pynmih khaw ha India, kumba 15 haduh 20 million ton u khaw ha shisnem la pynmih da ka jylla West Bengal, kaba long 13 haduh 14% na ka jingpynmih ha ka ri India baroh kawei. Halor ka jylla West Bengal, ki jylla kiba kham pynmih kham bun ïa u khaw ki dei ka jylla Uttar Pradesh, Punjab, Odisha, Andhra Pradesh bad Bihar. Ka mluh. Ban pynmih ïa ka mluh ha India la lam khmat da ka jylla Gujarat, kaba pynmih haduh kumba 78% na ka jinglah ban pynmih ha baroh kawei ka ri ha ka shisnem. Bud sa ka jylla Rajasthan kumba 17% bad bud pat sa ka Tamil Nadu. Ïa ka mluh la pynlang ha ki rud duriaw na ki par mluh bad na ki pung mluh kiba jan dong. U slasha. Ka jylla Assam ka dei kaba nyngkong duh ha ka jinglah ban pynmih ïa u slasha. Tang ha u snem 2019 ka Assam ka pynmih kumba 702 million kilogram kaba heh duh ha ka ri bad bud sa ka West Bengal ha katei ka snem da kaba pynmih 395 million kilogram u slasha. Ka shini. Ïa ka shini ha India la pynmih bun da ki ar tylli ki jylla, ka jylla Uttar Pradesh bad Maharashtra, kaba long haduh 66% na ka jingpynmih ha India baroh kawei. Ha jylla Uttar Pradesh kumba 23.60 lak hektar ka jaka la pyndonkam kum ka jaka thung pai na ka bynta ka jingpynmih shini. Ka rupa. Ka rupa ka dei kawei ka mar kordor kaba ju pyndonkam ha India nalor ka ksiar. La pyndonkam ïa ka rupa kum ka kynja jingteng namar ka jinglong ba itynnad ha ka rong lieh thaba jong ka bad ka jingjem. La pyndonkam ruh ha kaba shna ïa ki pisa, la pyndonkam ha ki film dur bad ban ai rong ïa ki ïit. Ka India kam da dei than ka ri kaba khlaiñ bor ban pynmih rupa. Ka pynmih kumba 35,531 kilogram ka rupa kaba shongdor 23 klur ha ki snem 1995 na ka par rupa kaba kyrteng Sawar kaba don ha ka Udaipur district jong ka jylla Rajasthan. Ka rupa ka lah ban don bad shong lang bad kiwei pat ki mar poh khyndew kum ka sing lane let ha kaba lah ruh ban ïoh kum ka by-product hadien ba la pynkhuid ïa ka sing ne let. Katto katne ki jylla kiba pynmih ïa ka rupa ki long kum ka Jharkhand, Andhra Pradesh, Karnataka, Jammu and Kashmir bad Uttaranchal. Paralok hi baroh, lada phi sngewtynnat ïa ki jingtip kiba wan lyngba kane ka channel, sngewbha wat klet ban subscribe, ban share, like bad ai comment jong phi na ka bynta kiwei pat ki video kiban dang wan. Khublei shibun.